Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te ha jingshisha nga la dep ban batai kane ka jait jingphohsniew tangba ki bun ki request kiba la ïa request biang. Te ngan ïathuh biang ïa phi ïa ka jingmut jong kine ki jingphohsniew. Lada phi phohsniew ba phi ïoh ïa ki pisa phutia bad lada phi ïoh lei shibun, te ka mut kam bha re kein, namar kaba phi phohsniew ba phi ïoh pisa phutia ka kren ïa ka jinglynga, ka jingpisa, ka jingkhia, ka jingmut, ka jingpyrkhat. Te lada phi phohsniew ha kita ki rukom, phi shu duwai shu aiti lut ïa lade ha U Trai ba phin ym khuslai na ka bynta kiei kiei baroh. Namar ka ktien ka jong U Blei, Mathaios ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 28, ka ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait kiba khia ka jingkit, te un pynjem. Namar ka lyngkor ka jong U Trai ka long kaba jem. Te lada ngi aiti ïa lade ha U Trai, ka jingkhuslai, ka jingpisa baroh kin duh noh, kin dam noh. Te lehse na pdeng jong phi ba phohsniew kane ka jingphohsniew, lehse phi khuslai na bynta u lok, na bynta ki khun, na bynta ka jingim la jong, na bynta ka kam ka jam, na bynta ki jingpule, na bynta ki lok ki jor, na bynta ki bahaïing ki bahasem. Dei namar kata ka daw phi sa phohsniew kine ki jait jingphohsniew. Te lada phi phohsniew pat ïa ki pisa kot, phi hap ban peit kein ki pisa kot kiba thymmai. Te ki dei kiba bha kein, te lada kiba jot, kiba i jakhlia, te kato ruh kam bha re. Phi hap peit kein ïa ka jinglong jong kato ka pisa. Te ka dei kata kein ka jingmut jong ka jingphohsniew ïa ka pisa. Phi ïoh ïa ka pisa kumto kaba thymmai, kaba la song bha, te ka mut ka dei beit kaba bha. Lada phi ïoh pisa kot 100 kato ka rong blue, kaba khuid, kaba thymmai bha, ka mut phin sa ïoh jingkyrkhu 100 na kaba 100 khlem artatien re. Kaei kaba phi la don jingthmu, te hynrei phin ïoh kein. Phi phohsniew pat kato ka pisa kot 50 ba long jyrngam, te ka mut wat ha i jingïoh iba rit ruh, hynrei ka don ka jingkyrmen ba phin dap phin biang, phin ym khih khuslai ei ei ruh em. Te da phi phohsniew pat kato ka kot 20 kaba long rong orange, ka mut lehse phi dap ram phi dap shiah, da kaba phi aiti lut ïa lade ha U Blei, U Blei un sa pyllait ïa phi na ka ram na ka shiah. Te phi wat ju khuslai re, shu pule Baibl bha, shu duwai bha, rwai bha. Nga ju ong da duna palat ruh, katno lai lynnong dei ban pule beit, kata dei kaba duna kein. Te da bun pule 10, 20 ruh. Te duwai ruh, phi ban duwai haduh 1 kynta, kata dei kaba biang. Te phi lah ban duwai palat ïa kata ruh, rwai lynter ruh haduh shiteng kynta lane 1 kynta, ym lei lei re, tangba ïa ka shiteng kynta ym dei ban duna. Te kino kino ki briew kiba pule bad kiba leh, kiba rwai, kiba duwai, te ka jingsuk ka la long lypa ïa ki. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.